ngapring sobhai phi iwei sakani jing sakri jing mani jing yublei akani kana phai sngi tinga yang khumlen kalian ka balang man priang sobharu ya i reverend bidan box im bat kumju irang balang nongra yuan man senra ni i ti reverend bidan box im long nong boy shopring jongi ila juana ka pos kopor man sam khubor ting ka jong blei bang so comment sen par nglaban i hapring jongi hapane kopor di reverend bidan box im ida ipet yaka balang lom ksat wakum ju ka balang nongra to blen kut khui pastor ni ka panta ka jong i lingwan ka sngi blen kut khu yaka ministry ka jong i bakum ju yang kesam ka jong i tikne ka por ngan IT ni ka por brangsa ka jalam jong pastor na ka sedang kumni hadu kapa waino Kapor kabyangin stang no ya kajing shakri kajong yublei hagani ka no paisni bat kumbai pastor ila pedyang subhayangi shagani kajing shakri sajisian pat nga pedyang subhaya pi baro shagani kajing shakri kajong yublei hagani kapor bat ngi aingu yublei ubala yalam ubala don kat lem bat ngi bat kerpang ubala penyo hangi ya kani kapor banya don shipor hagani ka yeng ka kentang ka jong u naga benta bangin yo ban shakri ban mani ban bendan buram ya ka kertang ka jong u ka blai shiboni pastor ki kentien jong ka jing pedang subha ka jong pianga lembat iki wei ni ki rang ba balang naga balang nongra ibe don kat lembat ni ka ni ka por lembat wei ni ki khon samla jong ka balang ki be don kat lem ban pensngan lem yanga hagani ka jing shakri hagani ka jan mien Kekcian ke jong blei ke pengen mau yangi bat kong kani ka long no try ka long ka ba ipla hagi khmat jongi kani ka sngi ka long ka sngi ka ba try ula penlong yaka ngin shat command bat ngin sngok command haka ngin pendem hagi jing duai au blei ubau kpa jongi ubah beneng Ublay ubalong utray jogi met bat jongi mensim ke jongi. Iwan nang kani ka nok pai jongi ka sngi ka ba kraw ka sngi ka ba kentang ke jong me. Banai ngo yami namar ka jing don kat ke jong me lembat ngi. Lingba jogi sngi bat ki por ki bala leit no baro jong ka jingim ke jongi. Nyai ngo riame ko kenrat ba iet ya gani ka por ka mamala penyo na ka benta jongi ha ka bangin yo banya don shipor ha gani ka yeng ka ba khut ka ba kentang ka jongme na ka benta bangin yo bante ya gani ka duan jong ka jing mani ka jing shakri ka jing selok ka jongi bat me ngitip au blei ba gani ka long ka sngi ka ba me mala penlong ya ka bangin yo ban lek men ha ka kerku ko kenrat ba iet ye benta baro ye bangin pendap hagan ke jing shakri bat kerpang ye kinong ishe benta baro ki badon ka benta ye bangin pendap hagan ke jing shakri ba ke baro ye bangin le kenlong hapok ke jing alam bat ke jing don ringkat ke jong me shim ke ni por ka balang sa jong ke jing shakri sngauru ye bangu nabaga kerteng ke jamu jisu ngiduai amen Ngene beteng ya ka jing shakri ka jongi daga bangina ruai lang ya ka jing ruai ka bakat ar na ka kot jing ruai ka bathamai bat khat sand na ka kot jing ruai ka bakhamrim baradien bangina dap ban ruai ka jing ruai la pen bet ye ba hope star li nong klau ba in sia lam yangi ha ka ba puli na ka ktien ka jong play bat ban bu tiru hau play ha ka jing ruai ablay ba ju ya rap yangi ngi kermen ru hame ha eryong ba long jakari bat jakashong bane ka jingwai ka bakhan ar
men ruhami ha yong ba long jakari ba jakashong bane Kaketong mi real good kila chushong kaklan kaksang pi crowd dong mi kajing yada kalong men bagilu mempat say birthday mempat belong nabam jukut mi julong lay pat junom men yai long she hadars them hak madong mi kilong ku siswi kum jing ap mi bakadu e habam pat mi kasngi kapur baku kawabashlay kikun ka kitnohi kiher laklen jing posnil bajatang mi kasngi aplay baju Yarab yangi ikerne ruhami hashito barolong kasti long jakasyo bane Showing late lang blay jing dway ngat puli katuk ani nak tin ki jong blay nak kitab jong Nahum dekat kalen nang bingkong banyo dekat bat kunju nak jing dway sam ka basis pa kuwe iwe teten iken tin ki ongum ni utrai ulong babha ka kut bas kem ha sngi ka jingja bat wi tho e kita ki basania hau ngan kmiet yalaki khmat shekilom nang no kan wan ka jingerap jonga ko wan no tribe la thawe ka beneng bat ya ka khando onom sha bakan khi ka kajat chongmi utaba sumari mi onom samthia hakmi utaba sumari ki Israel onom samthia lani yo thia nye panlik lang i shoble ki jing dwai kumni pa la try say sin ngiwan ban ai ngo e mi try ki baro ki jing bha jing spoon ki jong me
gijing don rekat jumi kepor baro mela don rekat melalui sumaring i kipor lej no bat akan ni kejan miet pat ngiyo bandon akan ni kiyeng ke bakentang ke jong mi ban yo mencakri penom ram ya kejing sebun kejing bah ke jong mi try is nei benang teng kejing don rekat jong mi singi por benang wan rukum ju bat akan ni por try ngi wan ban chakri mi bat is nei tu kerku e benta baro an pendap ni kejan mi nam tak buram jong mi ngi duai try nam tau chakri jong mi iba Solomon ijo pensawai ke baji jong ka yeng mani nakapor sakapor isne ban kerku ye kijing chakri bat red ke jong kerku ru ye yeng ka sam jong ru kumju don rengkat ru bat ki khon samla jong balang bat ki wei pat ki badan benta ka ba pen phu pen phieng pen itanat ye yeng mani mat chbar jong ka isne try ban kerku ye ki ti basumun ki jong ki ba tre ban pen khu ye ka yeng ka jong mi nang ker khu ki jing em jong ki bala has kasngi ni duai ru atrai nam ta jing trai jong balang ling ba jong ka youth center is nei ban ker khu atrai ke baro ki jing persang ka jong balang ke long ki jing men toy nam ta ki hun samla nang ker khu ke baro atrai nang ya chaprang ker khu ru atrai ye ke jing chakri jong balang ling ba jong ka sengen thei jing seng samla ji seng khan na bat kum ju ki school ben pao isne atrai ban the se ki jing khu ki jong mi kam tam ki school ben pao ba ke baro ki baki yo ki jing kai ken long atrai bek la ban te ki jing em ki jong ki na ka por sha ka por isne ban kur khuru atrai la ki jong balang jing chakri ling ba jong mission field kibadan ka jella kibadan shabar ka jella bat kum juru kibadan shakirin nong wai isne atraiman karshan boy ki long ma mi ring do bat chandu long ma mi rishad baklan bo atrai isne ban kar khui ki jing im jong ki jing trei ki jong ki le sik la ban yo man ki jing ki jing ndu ki jing im jong ki jing le ki jong ki isne ban karshan boy ki snow atrai ki jing khat kar pat ki jong ki kum ju mi duai atraiman dan rekan bala ka balang ling ba jing trai jong ki pastor i teman masan ki khar jong komti balang i trai is nei ban karshan bori ki trai kinang yo bo te song ki da ki jing it ki jong me ai ki jing start play ki jong me kan dan hakki kila pen tulun ni ka kam ki jong ka balang na ka por ka por men dan ru ka do trai hakani ki jan mit ye pastor i ba milawan ra ban ai ka khubor ngi men ki tin ki jong me is nei ban kar khu ye try nang perchet por me try men dan kat ye haka balang ke jong i ke bai dan nang kershan bor i na ka wei por shikwe po ken khu ye ke yang sem ke jong ye try kar khu ru ke yang ke sem jong kiram pe yang ke stan ba ka balang ke jong ye try is nei ban penchet bor ki na ba habaki yang kiram pe ke stan ki klein ka balang jong mi ka klein snow atrai jing khat kerpat ki jongi da ka ba ma bru ki lai la jingi ba bon ni pan ki nim ba rang Christ Krishna pen em jingi amen ki parabang be e ki ni long jing pen bena ha jaseng ngan tain la wa ni jaseng ngin yo nong pulis dang bat wai Mrs Purely Milim ngap nong kran Mrs Ivorine Wardry ha English service jong ka balang ha por live ji janmit ha auditorium de kalam jing sha youth center ngin yo nong pulis dang bat wai Mr Deepak P Konwar nong kran Mr Kordor Kharmalki Jaseng samla por san biji janmit ini a special program men in charge de kadong umpling lapalang bat lumrbo haka shitrik jun jaseng mit balang kapon rishteng janmit in yo ka subject pereng juga kota ka perthei ka don kam yi kristan
kibakup ya ke jing bhabriu Chris. Tanat subject pilong ke melu ke perthai. Menjong nong gospel kat kumu Matthias kelenong wasan khot ke khat lai. Nong pulis dang badwai kong piba kor len lingdo nong kran Mr. W.D. Shen rang ba balang jungi. Haka sautrik ujun hejaseng duai sisa jai pon rish teng janmit. Inyo nong pulis dang badwai Mr. Farrell William Vivet Karshandi. Haka santrik ujun kadai ke sngi ublay ke badairu ke Pentecost Sunday but Environment Sunday. Inyo ega jaseng kena ke new bujim step kandai ke singing Sunday ban in charge Miss Iwa Pakashulai ban Miss Layamon Nengnong. Kandai sabsan min step inyo jaseng school pen pau nama ta barok ki kerdan kata nadu kerdan cradle roll hado kerdan rangba kelas persyang bat kelas rut khat. Porsi biji mensengi ini ega jaseng sermon nong pulis rang bat duai Mr. David Lang Jirwa nong kren Reverend G. Karpran. Kani kalong jing penbena naga jaseng gentai. Kandon ke food fest balapan baik naga jaseng gentai jo balang haka sauterik ujun. Arajar arfuar kata kadi sisa jan nadu kapor ship hobo jim step. Lakarpat iki para bangait barok jong kabalang baniawan shimbenta ha kani ke food fest. Hani kapor hin bisngo yaki jing ai ki bakerpang beng leo pediang hani katayo. Koi kalong yeng la subhash commission fund jong kabalang shiajar tengka. Koi kalong yeng la subhash ka H Gordon Roberts Hospital shiajar tengka. Koi kalong yeng la ai nam tak umpanai mission sanspa tengka. Koi kalong yeng la subhash ka general fund jong kabalang shiajar tengka. Koi kalong yeng la subhash ka fund baduk jong kabalang hendrus pa sau pu tengka. Koi kalong yeng la subhash ka general fund jong kabalang arhajar tengka. Kumta ki jing ai bakerpang ki beng leo pediang hangani katayo kilong Ndru hajar shispa sau pu tengka. Ubulen kerkui ki parabang ibu ie ki ba ai ni jing ai kerpang baru ibu duai na ka bentar kam jong u. Hakani ka por ngin yo ka special number na Dr. Mrs. Nakila Betrenga bat hadian kata nga kerpa di ki usia ban sungub hawan ra e ka senduk jing ai ngo shi shakmat bat nga kerpa ru Mr. T. Khar Umlong kirang ba balang na balang nongra ban duai bu blai un pen gentang ya ki jing ai ngo ini lang cipna. Ningkong ai ngo e yo blay bo ai nga kalat bangan la banyang hang ni ban pindan brom ya kekerteng bakhu jong ka ktien jong blay ko ongkum ni kani ka ktien ka basisha bat ka babit ya ka ban pediang barok phar ba ukris jisu ulawan sha ka perthai ya ka ban pin im ya ki bapap na ki banga long uba kongsan Henry lapin mong ya unie namar ki jing ring kang jongi lapin luet ya u namar ki jing bam le hok jongi ka jing pin shitom ka jing suk jongi kala long halor jong u bat da ka jing jingam snam jong u lapin kia yangi ka kerting jong ka jing rai kani ka por ka de hallelujah. Atrai milong umbadon borka ktien jong mi kalong bakor milong usim milong halor baro Henry ha
haka jing long sim jong me iyang abat klem artatin me pen im traya jing im jat kum jonga da jing it ba jing ai me bet yang adak mat ngo sin mi khot ku kun ya ka nong pop kum nga min ba nga kin tat ya me uk ba me shapin ban halor ding pna da jing it me ong kun wan pai no shanga Nakamenta ka buromble. Amen. Kan rat ngai ngo ya mai play wa e pa wa is nei
Leng ba ki jing bas bon ki jong ma ba ki jing isnai ki jong ma ko trai. Ilong ablay kumni kumbang ilong. Leng ba ka jing ba ki jing ker ku ki jong ma ko trai. Ya ka jingem ka jong i trai ba. Yo atrai kan ka por ku kan rat be ban wan kan rat be. Ban ya syakri lang kan rat be kan ka yeng ka kentang ka jong ma. Ya bang ini ate ya belai ya kan duan kamat jong ma ko trai. Kom ta kan rabi kumpai lang balas sius pa o jong ma. Iwan kan rabi kan ka por. Ya kapan wan ra ablay ya kini kijing ai kijongi syaka kam ka jong ma. Ya kapan me ablay malakar ku kerhai ya ka jengem ka jongi. Malakar ku ya ki kam kikti kijongi baro ablay. Ban malakar ku kan rabi ya ka jengem ka jongi wei pai wei ku trai. Kom da ablay kum ki syakri ki jong ma ki khun ki jong ma. Ki breu ki bala seus pa ke jong me ko trai ba i. Ngiyo ban no trai hakani kapor. Nabana ka kam ke jong me ko au blai. Pat kan rabi ngiwan ra akhmat jong me ko pa. Ya ka ba me men pen kentang ya ki ko trai ba i. Ban man ker ku kan rabi ya ki. Akanu kanu kebalang ke jong ma kayo ban pendang kam ko trai. Kendalong ki jingker ku ki bakrau ablay. Kendalong ki jingker ku ki ken sai ablay ujong e. Kendal ba ngai ngu ya me hakari kapor trai na badak ki ya ka ba me malale pla ya ka jingem ka jong kendal. Kendal ba badau play ujang inong tau wa nong pelong ya kacengem kajang ikum ne. Yohan banduai trai khmat jang me. Ya ka ba me menang ya iker ku trai ba ya kilong yeng kilong sem. Kebadan hala kajang ka balang kajang me trai. Bakin nang yo mat trai ya kajengker ku kibakar sai tam kajang me. Makin nang yo mat kan rabi ye kisok kwede piang ki jong me ko tra. Baraka ba me kan rabi me ker ku ye kilong yeng kilong sem. Kin yo pat kan rabi ban ai syaka kam ka jong me. Ban pen krau trai ya kalama ka gospel ka jong me ko tra. Haba ka balang ka jong me kan pendon kam ye ki ko tra. Simti trai ya kan kapor habang yo wan hajan jong. Simti kerpang rabi yolo jong syakri ujong ma. Ya wan yo sai ndiat por raban sam ya ketien ke bakhoj. Ka ketien jong ka jing pen MA ke jong ma na bantang ki jong ki nang pap tra. Padai tra bagi ketien ke ban mi na lo jong syakri ujong ma. Ken dalang ka bor ken rabi ingi ke bias ngau ka ken ka por. Ya bangin nang yai na ka bor syaka bor. Bar bagi nang rabi ya was ngau thu ya ki paro ya kama me kwa na bara ka jingem ka jang maaf kan rabi ki pak ka jang na wa kar teng jisu ki pa amen. Hakane pat kapor Hashwa ya kabangin siyo snow ya ka jing selok na kaktien ka jong play ninyo snow ya ka praise and worship hakini ka por hashwa ya ka pa ngin siyo ban sngap ya ki kubor na kaktien ka jong play. Check.
Jisu ong wan pi bathat bat ke bakhia ke jikit ngan pensting ye ke jingkit ke bakhia ke jongi kum kinong pom dei hang ta ngan sngu thu ba unong roi shaman sim ong Jisu long ulok bakordor neingin siam kum ni ulok ube ne asenda jongi lah ka jingpang jing stom lah ka duk lah ka no ka jing ele ka jing im ka jongi ujue kner ye khti ka jong u ba jue betin kum tang akhot nginya rwai pem siam la rwai nam ta jong no ringi rwai nam ta unong punem jongi ubu jue don na du ka sngi ka beningkong bat hadu ni klimat ngiyo ban kius ki yeng bekentang ka jong u sisien steo tong yeng lang nyarwai ni ka jing rwai ka bong Jisu long ulok bukordo ngiyeng lang baro Jisu long ulok bakondo Sha Jisu ngayay pai Ngala sok banyo lambaro Sha ublek say sin Jisu long ulok bakondo Jisu long ulok bakondo Sha Jisu ngayay pai Ngala sopan yo lambaro Sha ublay hajing duay Jing sokan nungi judono God nungi syusaku slay Namar bangin treban lam Do sublay hajing dua Giju syambun gijing jenjan Gijing tinju bakusay Mentang asyam laban yola Sha ulay hajing dua Ngin siya mulok Hey ngin siya mulok Bansanya Bas gaulem yang iklem wai Jisu trayu itu yan Syaungan leh dua Ngalat lot bat kya ka jingke Bun sirya ka pop ngabray Tang nuji sulok pakodo Nan Redlut hajing duay Lên kilok trong mê kỳ kelang Ya tu lay da duay Ha kik sang pikla nukersan Ni baro klem Lê kilok trong mê Lên kilok trong mê kỳ kelang Ya thu lay da duay Ha kik sang pikla nukersan Ya gibaro klem daway Ni betek jiroy bal Gawa ba pernaing Long kajing sublay
kabajok lun barong kat bakan ng slay janay penbanang slay nang dakman kasi janay penbanjeliw silin terlisi laker suda ublay shem ka jing song som jai laker shanda ublay shem ka jing song som jai kumba ula kular jing som bajanai labure du Jesu halalang hokti nong shun kim labut shun lem ni yo ban i hang ta kam wan kuslai sko siru kami ay kam don boru men siban pen king pen jam la kerhura play la kershanda uplay shem ka jing so sok jai la kershanda uplay shem ka jing so sok jai kumba ula kular sok bajanai jing men ne jing shi tom bawan lap ting ting la pada ka jing nuk baba hapeng ngin yai shan ya hau kular bandep ha kat ki bayai shan ya kin yo hun shisha la kersanda ulay la kersanda ulay shem ka jing sok jai la kershanda ublay shem ka jing sok jai kumba ula kular jing sok bajana la kershanda ublay la kershanda ublay shem ka jing la kershanda ublay la kershanda ublay shem ka jing sok jai kumba ula kular jing sok bajanai kumba ula jing sok bajanai. Amen. Swang Show. Chungin pendam bagi jing duai. Nyai ngo ya me try. Ya kini ke por, jong kini ke jing shakri. Bat nyai ngo ya ke jing dorin kat ke jong me lambat ngi. Lima ki benta baro ya ke bengila pendap. Hagini ke jing shakri ke jong ya me. Hagini ke por ngi dan kini ke kelemat haga bengin siok sngau ya ke jing selok na ke ketien ke jong me. Ngekerpat ya me try ba men pen gentang ya kini ke por. Bat yang hilang baro ki ban syak skor ke ketien ke jong me. Ken mau kerpang ya lau jong shakri ba malai bit ban pen yang hagini ke jaka ke bekentang. Pen slek yu ke bor ke jong men sim ba ku jong me.
Aru bakaway bagakentian kaban mino nagashintur ka jongu. Kanlong kabawan nagakat ka jing isnay ka jong me. Ay bagajing berkat jong ka doonut ka jonga. Bat ki kentian jong ka remyang shintur ka jonga. Kinlong kiba pediang hun hakmat kakat ka jing isnay ka jong me. Sngaw ya kabangu haga kerteng ka jama uci sungidway. Amen. I pastor ibe don kat lembat ngi hakini kapor ki jemen besan ki balong ki kpa bat ki nong syarai ki ba iit ki jongi ki dekhot jong ka komiti balang lembat ya phi ki para banget ki ba iit kat ki balak ban ya don hakini kapor nadu ki berit bat hadu ki belasan nga ai ku ble ya phi haga kerteng ka bat yang tam ka jong trai bat unong penim jong yu Jesus Christ. Ngapan pau ya kajing sngongo ka jong ayu blay. Ubala penyo hanga ya kani galat haga mangala ban ya don kat lembat phi ka balang. Haga ni kajing syakri, haga ni kasngi ka bakrau ka sngi ka bakentang ka jong u. Bat ngai ngur yu blay bangala ruban shim ya kani ka benta ka bakrau bat ka bakentang he. Haga ban sam ya kani ka kubor ka jing selok na kani ka ktien ka jong blay. Bat ngai kublay kerpang ya kabalang kabalay bit ya kaban ai benta lemenga bangala ya kaban yidon kat lembat hi hagin gajing syakri bat kumbangal ong bangan shimru ya gani benta hagaban sam ya gani kubor gajing selok na gani ktien gajong blay ngawan ra gajing ai kublay ya pi na ka pastorate kabangang trei ka lungshat nongra pastorate kabakentup igilay tali kabalang kalungshat kanongra bat kamaulen rey kabahap apo jong Kajau district jong Shillong Rilum Presbytery ngawan ra ru kajing ai kublay na kayeng kasem ka jonga ya pilang baro hagen kapor kabenta na kaktien ka jong blay kabalawan haga jingmut haga jing berkat ka jonga hadin bangala pendem haga jing duai na kabenta ka kubor ya kabang adon ya kaban sama pleng jongpi hagini gesngi kalong ya kabang ila ban shem naga gospel ka jong Matthews kalinong ka basaw ka rekod ka baningkong hadu ka bakhatway nganum puli ya gini rekod kin shim ya kapor henry kat barang yat ka jing selok ngan sepuli ki katu kat ni teli ki rekod ki ban ya day bat gini ka jing selok hagini kapor barok ngitip ya gini ka jingja kadai syapang kejing pensai kibau syaitan ula pensai yau jisu hakari klau bon sien ngila jiok sngow ya kejing kren kumno bangin yok sngow ne bangin sngow thu ya kesur ke jong blay henry ngim ju kam yok sngow bandon ki ban kren halor kumno ngin sngow thu ya kesur ke jong syaitan lani kumnu nginyo sngow bat sngow thuru ya kasur ka jongu kani ka benta na kani ka gospel ka jongu Matthews kalong ka basaw ka rekod ka baningkong ru ka bakatway kaya thu angi syapang ki jing pensay ki jong syaitan yo jisu kalong ru ka jing ikai yangi kumno bangin sngow thu ya kasur ka jong syaitan ni ya ki jing pensay ki jongu yangi Laitali kijing pensay kibaw syaitan ula pensay yaw Jisu kat kum gani ka gospel ka jong Matthews kunong basaw garkot ka baningkong hadu ka bakatway. Ka baningkong ka banging siyem. Kabaw syaitan ula pensay yaw Jisu kalong ya ka bangi siyem magadakot ka balay ka gospel ka jong Matthews kunong basaw garkot ka balay hagabaw syaitan ula ong yaw Jisu baun penkalak pu ya kimaw. Layat ho yangi bau Jisu la syak jingit sau po sngi bat sau po mit bat ngap ha ye tu kentien haga gospel ga jong Matthews kunong basau ga kot ga baningkong ka ong ya kini kentien anda kumta la ya lamno yo Jisu dau mensim syakari klau ba on pensay yo dau syaitan
Uniu jo umensiem ubalayalam lani ubalawan hiar hagapor kabala penbaptis yo Jisu. Uniu jo umensiem ubalawan hiar hagapor kabala penbaptis yo Jisu kat kum ga gospel ga jong Matias kan nong kabalai ga kat kabakatan riu. Uniu jo umensiem ulayalam ru yo Jisu syakari klau baon pensyoy yo daw soitan. Kajingkali kabami kalong. Hatu umensiem uyalam bansya pensay. Kajingmut nang ni kalong. Hoy usaitan ti un pensay yo Jisu katangi tikna. Henry laraw mensiem ublay umsya usaitan nunumla ban pensay yo. Kabamut pa kajing pensay yo Jisu kalong sibenta nakaplan kajong ublay. Knang ban pin I bat ban pin sisha bau Jisu ulong ubriu ubajanai. Kajing pensyoy yo Jisu kalong sibenta nakaplan kajong ublay nakajing jingtmu kajong ublay knang ban pin I bau Jisu ulong ubriu ubajanai. Barong ganigaktian ka jong blay bau saitan ula pensay yo Jisu da ka jing pensay ka baningkong bat katakalong ban pen kelak pu yakimau. U Jisu hadien bau la sya jingit sau po sngi bat sau po miet kumubriu la tangan. Bat Maria dap kata ka jing sya jingit. Usaitan upensay yo Jisu na kaay ka bau Jisu udon kame hagada kapor bat kata gadi kajimbam. Bunsin usaitan upensay hagajing im jonga jongpi upensay yangi nakata ka bangi don kame hagajing im. Bat day nakata daw ba bunsin ngiliat hagajing bensay kajongu. Namar bangi bat ngingop hagajing bensay kajong usaitan. Namar bangi syak pensyoy na kabangi don kame hagajingim. Baru saitan uloong yo Jisu baun le ya kadiga kamba. Da kabau pen kalakpu ya kimau. Ngakwaban bu api ya kadiga jingkeli. Hatu don jing bakla ayu larau Jisu upen kalakpu ya kimau. Ni hatu kalong pop yo Jisu larau pen kalakpu ya kita gimau. Hatu kamlong mo kum ka kamba ka baningkong ka bau Jisu le ha ka bau pen kalawanya kom. Ndon jing baklayu larau Jisu upen kalakpu ya kita gimau habaya ka udang pen kalawan. Kan baklayu larau Jisu le ya kita kamba ha kita kapor. Ban pen kelakpu ya kita kimau. Habau udang le ya ke kamba ke baningkong. Ban pen kelawan ya ke Sisin perkat beriu ikum bakam don kanu kanu ke jing bakla. Wat larau Jisu pen kelakpu ya kita kimau. Kami don kanu kanu ke jing bakla. Habaya ke udang pen kelawan. Kane ayu yau mau ban pen kelakpu. Bat sisin berkat aga jing berkat beriu ke jongi ikum bakam don kanu ke jing bakla wat larau Jisu upen kelakpu ya kita kimau. Ki parbanget bait bun sin usaitan abo pensay ka jingim jongi upen shay na kita ki bangi berkat bakam lelei. Bat day na kita daw ngiliat ka jing pensay ka jong saitan. Namaru pensyoy hangi na kay kabangingi perkat bakam lelei. Leyu ban penkelakpu ya kimau. Habaya kawan ya ka dang penkelawan. Ngilaban perkat kumta hagajing perkat jong gibreu bakam lelei. Henry sngotenat yo Jisu bo ay ya gani kajubab. Hagar kat ka basaw uong ya kinigikentian ka gospel ka jong Matias nang basaw gar kat ka basaw. Henry ulayat ho bat ulaong. Latho bamtang daw kupuhi baun imubriyo. Henry dagiktian baro bamino na kasinturublay.
Snow tenat ya ke jubab ka bau Jisu ula ai. Ula shim mat ula penan kam naga ketien ke jong blay naga bau shim naga kitab Deuteronomy kan nong ba pragar kot ka balai ka ba ong ya gigi kentien. Ula penriti ya me. Bat ula syak ya me ba men snow tan. Bat ula besar ya me da ka mana ya ka ba mem jutip. Lem ni ki kpa jong me kim jutip. Kenang ba on pentip ya me bau briu un im tang dau pu. Im tang dau pu. Henry bau briu im da ka ketien barok ka ba mikno na ka shintur ka jong utrai. Snow tenat hangi bau Jisu upenan kam ya ka ketien ka jong ublay ban job ya ki jing ben shai. Ban wong ban im om dan kam tang dau pu. Henry ban im dan kam ya ka ketien ka jong ublay. Ura na ka ba kinja do siya ka ba kinja mensim. Bat ban im ha ka ba kinja mensim. Ngidon kam ya ka ketien ka jong ublay. Kalong ka ba don kam yang i kay para bangit ka ba iit. Kata tuligi snem ngila snow ya ka ketien ka jong ublay. Nadu bangidang rit ngila snow ya ka ketien ka jong ublay. Hatu kam la demo ka por yang i. Bangin pentri kam ya ka ketien ka jong ublay. Haka jing im jong i. Kam la demo ka por yang i bangin apply ya ka ketien ka jong ublay. Haka jing im ka jong i. Ningen ang snow tenat ban syok snow sa ya ka ketien ka jong ublay. Kam la demo ka por bangin im. Bat ban pentri kam ya ka ketien ka jong ublay. Haka jing im jong i. Snow si bateng-teng. Wat ban snap ya ka ketien ka jong ublay ngihap ban entertain. Don ki briu ki wan ban snap ya ka jingkren lani ki snap ya ka ketien ka jong ublay habaw nongkren ula ban entertain lani ban pinbiria. Teng-teng haban entertain ya ki briu habang ikren ya ka ketien ka jong ublay. Bat ki nongkren ki kalalong ki entertainer na marba ki nong snap kim snap lanam entertain ki. Nga kena bat ngasan hang tayo mau prem. Bat hang tayo kadon kita kemadan kabangiong haduk mentah kemadan Musliman. Bat kapor it ngijulit pet kai ya gitu ki kar Musliman ki bangait hagan yam Islam. Bat ngijulit pet kai ya kapor kabangidang kena ban pet kile ayu haga kapor it. Bat bangilit ban pet ya kapor kabangidang kena. Ngiyo i bagi siang haga kemadan. Kemadan ka bagi jual ya kaya ka por ka bagi nang kena. Bat ki siang tang na ka plastik. Nadu u kena u badangrit hadu u bala temen ki dem ko siyo ki leyu. Mdan entertainment ye shuri site ya ka kot niam ka jongki. Bat la penrung haki ya ka ketien ka jong play nadu baki dangrit. La shuri site ya ka kot niam nadu bat la penrung ya ka koran nadu baki dangrit. Ki snow thu ya ka jing koridor jong ka kot niam ka jongki. Bat ngim snow pela bagadi ka niam ka roistet haga perthai. Ki para bangait ba iit nga snow ban kot ru yang i na markata. Ay ba mangiru ngin om day tang bangin trang ban snap ya ka ketien ka jong blay lani ban puli ya ka kala day ka por yang i bangin pentray kam ya ka ketien ka jong blay lani ban im kat bakum ka ketien ka jong blay. Nga snow tanat abang puli ki kam ki apostle. Hakalenong ka bakat nyo ka kot ka basipaw wado ka bakat ar snap ko ong ya gini ki kentien. Ki kam ki apostle kanong ka bakat nyo ka kot ka basipaw hado ka kat ar. Ti kita ki para bangit. Kumni ru kila pakno yaw Paul bat usilas minmit Siberia. Ki bahaba kila lakpoy hangta kila yalit siya ka senakok ki Jew. Kiniti kila long ki bakamdan akor. Banya kita ki bahat Thessaloni. Ki balapdyang ya kata kaktiin na kasing snow la kloy baro. Bat halakas ngi kida yit benya ya ki jing tho. Laki ni ki ei ru kila long kumtane em. Namar kata ken bon na ki kilanget. Na ki kentay Greek ru
kiba krau kiba tri bat na kirang ba de om kindiat. Kini kinong birya. Haba kilayo snow ya kaktien ka jong blay balaya lap paki daw Paul kim shim long tang kinong snow. Kila pudyang ya kaktien ka jong blay kila yet bnya ya kaktien ka jong blay kila im kat bakum kaktien ka jong blay bat ngap na ka jingle jong ki shibon kila wan ban long krisan. Wat ki kentay Greek kiba krau kiba tri om day namar ba kinong birya kialap. Henry namar ba kinang ban im kat bakum kaktien ka jong blay. Kajingkot yang bat yang i ko ki para bangit. Kalong bagaladay ka por yang i. Hapdeng jong ki jing pensay ki babon. Kaladay ka por yang i bangin im kat bakum gaktien ka jong blay. Kajing pensay ka baar kabaw saitan ula pensay yaw Jisu. Kalong hagabaw layalam yaw Jisu siya kadong jong ka temple. Baru lapha yaw Jisu baun penok yaladi. Baru saitan hang ni ula pendan kam da kaktien ka jong blay. Namar bau Jisu ha ka jing pensay ka beningkong ula job da kaktien ka jong blay. Baru saitan ha ka jing pensay ka baar ula pendan kam da kaktien ka jong blay. Ngimday ban kelet. Bau saitan ukam tip ya kaktien ka jong blay ban yang nga ba di pi. Day nakatagadaw ba sibon ki jing hikay ki babakla ki mi benta ki day ki hikay na ka Bible ni ban penbakla ya kaktien ka jong blay. Usaitan uong agad ka ba rio jong ka gospel ka jong Matthews ka nang basaw agad ka ba rio uong laramelong ukono blay. To peno yala di nabalat ho ang usaitan. Un ay hukum ya ki angel jong usapang jong me bat kin ra ya me hakikti jong me bayo kumno menjen tut ya laga kijat haumau. Usaitan naga diga jingpen shay ka baar. Ula shim naga ktien ka jong ublay naga sam ka bakandai puway ka dekat ka bakatway bat ka dekat ka bakatar ka baong ya gini kikintien. Naba unukum ya laki angel sapang jong me. Ban sumaria me hakilenti jong me baro. Kinra ya me halakikti bayo menjentut ya laga kejat haumau. Bat hangni usaitan na lor bau penan kam daga ktien ka jong ublay uparu yaw Jisu baun pensisha. Uong lana melong ukono blay if you are son of God. Lana melong ukono blay pitray usaitan tip bau Jisu long ukono blay. Henry ukwa bau Jisu unda proof unda pensisha bau di ukono blay. Ban un proof daki kam un pensisha daka bau penok yala di nakadong jong ka temple. Usaitan na Lord bau penan kam megaktien ka jong blay ukwa yaw Jisu bau unda proof bau unda pensisha bau day ukon jong blay. Ni im magajuk ka bangidon kam ban proof bangilong ki Kristan. Henry kan mau ban pin i bangilong ki Kristan ngimdon kam ban pin shisha da ki kam. Ngidon kam ban pin shisha bangilong ki nong but ki jong Jesus Christ da ka jing im ka banging im. Ka jing im ka bakat kum ka gospel ka jong Christ. Day da ka jingim bangila ban pinsisha bangilong ki kun ki jong ublay om da ki jingle. Day nakatagadaw laong yang ki human being om da ki human doing. Namarngim don kam ban leye ban pinsisha bangilong ki Kristan henringi don kam ban im kum ki Kristan. Ngasnotanat ya ka jubab ka bau Jisu laay. Namar bau saitan ula pensay da ka bau shim nagaktien ka jong ublay u Jisu ula jubab agar kot ka banyaw uang nabalat hopat. Ula pendan kambyang nagaktien ka jong ublay da ka bau shim byang nagakitab Deuteronomy kalnong ka ban riyo ka kot ka bakat riyo ka baong ya gini kikintien. Men om tenjo yaw try ubau blay jong me. Kam don kam ban pensisha bau Jisu de ukono blay.
และนี่คำดอนคำโยจิสุมันเป็นชิชาและก็จริงเลยเห็นไรกี่ก็จริงเอ็มจงอูกระเบียงมันเป็นชิชาบ่าวจิสุอุเดียวคนจงเลยก็เว้ยนะก็จริงลงกับบางอีละบันเป็นชิชาและนี่บันเป็นอีเชกิเวบางอีลองกินน้องบูดกิจงจิสุคริสก็ได้ดักกับบางอีเอ็มก็จริงเอ็มกับบางใหญ่เนี่ยวัดอับเด้งจงกิจริงกิบางอีญาติลิงบ่าวบางอินเป็นอีเชกับประเทศบางอีลองกิคนกิจงอุบเลยกับบางอีละบันเป็นชิชาบางอีลองกิคนกิจงอุบเลยก็ได้ตั้งละนางอีเอ็มก็จริงเอ็มกับบางใหญ่เนี่ยฮับเด้งจงกิจริงกิบางอีเงี้ยเชมบัดเงี้ยกันดูกิดอนกิแคบอากิจริงเอ็มจงอีกับบางอีชาเป็นชอยวัดบันไพ่เดียนโนเบลฮับบางอีมาดยากิจริงหากจริงลินทีก็จริงจงและยาทุชพังตัวแฮร์รี่ลาวดาอุบลงนงไรบัดอุอักตาอุบจูอักและนี่อุบจูดอนเบนตาให้กิฟิล์มบิริยาและนี่กิคอมเมดี้อุนิวเดย์นักรีสกอตแลนด์บัดอาบอุลยอสโง่ยากคูบอร์บาวคุณจงอุลาชักเสียยับฮาฟรานซ์คุมบังเกตอุลดอนกระจิงชาเป็นชอยบันไพเดียนโนเบลบันไอลาดยังกระจิงสโนซีบักันกจับอยู่บันเป็นลงอยู่อุบริวบันบิตาร์อยู่เบลฮับเด้งจงกับคุมกระจิงจากัสโนซีเฮนรี่สโนตนัดยากิกันเตียนกิบอูละเครนสงับวงยากินิกิกันเตียนมาเพียงงันบุกุมกันลงกับเตียนนองเววง in a time like this there are three courses open to man. He may give way to despair and become bitter. He may endeavor to drown his sorrows in drinks or in life of wickedness, or he may turn to God. Uang hagapor kabakum kani hagapor jong kani kajing snow seat dan lightly ki kiba pliyo brio ya kiba brio ulaban ne. Ulaban plilenti ya kijing snow seat ni kijing do jingkerman but un penlong ya dia ubrio babitar. Ni kita kijing snow seat kila ban pengam ya ban ngap a kijing di ke pen buat ban ka jingem ka batala. Ni ubrio ulaban pai shoble. Hap deng jong kijing dan shibon kiba pai dien noble. Henry kum ki bangai ke jing khot yang i kalong bangin yai sha up deng jong ki jinge ke bangi man dailing ba jong kini ki jinge bat ke jing yai ne jong i up deng jong ki jinge ke bangi ban ya ling ba bangi pin shi sha sha ka pertei bangi long ki khon ke jong play hakakat ke bala ai kerteng learning of God ya ke bala tho da ke Amy Carmichael hagasla gab sanpau gadon ya gani gajing itu layat hu ya kawe gajing ja kabalaja kat ba ke Amy Carmichael kadang ya lam ya kita kena bakin lepet ya we ubania dan ni unong snaksiar bat aba kita ki kena ke le lom ya tau bania ya tau nong snaksiar bat ke le pet yo bat ke le pet banya yo ha kapor ka bau sna ya kata sati Kelayo iyo uba ula shim ya kata kaksiar ula thang ha kata kading ula shok ya kata kaksiar ula kershut ya ka kumta si kumta. Bala ka bakadu iway na kita kena ila kli ya utau banya bat ila ong ya kini kentien kumno pintip ba kata kaksiar kala kut. Bat sakatno pinang thang ya ka ha kading. Sakatno pinang shok ya ka bat sakatno pinang kershut ya ka. Oh, ang tau banya until I can see my face in it. Ngandang yay syok ya gani kaksiar, ngandang yay thang ya ka hading, ngandang yay kersyut ya ka hadu nganayo I ya ka durkmat jonga ka. Kipara bangit bayit, bonsin ngirungi mat ya gijing aga jingem jongi, ngimat ya gijing tenjo aga jingem jongi, ngimat ya gijing ele aga jingem jongi. Namaru blay udang prang ya kejingem jonga jongpi.
Udang kersyut yangi, udang syok yangi, habau perang yangi hadu unayo i, ya kedor ke jongu, haga jingim jonga jongpi. Ai namar kata habangi deban yatling ba, ya kibabon ki jinge haga jingim ngin yaisha. Namar day kata kabangi pensisa sa kapertay, bangi long ki kun ki jongu play, da kabangi yaisha, hapdeng jong ki jinge kabangi ngimat. Namar ba ublay unang perang yangi, ublay unang tenju yangi, ublay unang syok yangi, hado unayo i ya kedor kemat jongu, haga jingim jonga jongpi. Kum talar ngi deban yatling bagi jinge ki babon. Nginom ngopla. Namar ublay ukwa banyo i ya kedor ke jongu, haga jingim ke jonga bat ke jongpi. Kajing bensyai kabalai bat kabakat du ban ngan penkut ange. Kajing bensyai kabalai ngi syam magarakat kabakendai. Kadai ha kabau syaitan ulai lam yau jisu syaklial jong lum. Ula peni ya kespa bad ya keburam jong kepertai baro bad wong lara medem yang atang sisin. Kini baro kinlong ki jong me. Ki jing pensoi jong ke jing kuak bor, kuak buram, kuak kerdan, kuak spa. Haga ni ke por jong ke lockdown, haga senem ke beledep. Ngaliok ban syongkai bat iwe irang ba, ibla rang ba ba. Iyong yang pastor, Pietrei hapeng gini ki briu ki badi kiat di drugs. Bat ki buat kiat buat drugs iyong pidon ke jaga sumar. Daga bapi sumar ki rehab center. Ngay thu yung ho jaga por ka bangarang don bat ka urban mission jaga sinat ngi jetrei hapreng jaga ni brio ki bala kerni haga jingdi buat jaga kiat bat jaga drugs bat ngi don ke jaga sumar na ka benta jongki. Bat ki don kam jaga jing sumar ka bekerpang ngarang ya keren bat i kumta. Bat yong susu yang api tip nem bakaron ka wei ka jing buat ka bamdon jaga sumar hadu menta. Ngala kelia i daga banga kuak bantip ngalong curious bantip ya kei kata jing buat kabampat don jaga sumar iong susu yang kabuat bor kabuat buram kabuat spa kabuat kerdan uyong kini te pastor aduk menta 4 don jaga sumar bad iong susu sngosi banong Bakini kabuat bor, kabuat buram, karung wadagi balang jongi. Ngiem makapertai kwa bor, kwa buram, kwa spa. Bat bunsin tang banyo ya kaburam, manu banik perkhat ya kiwe. Kipara bangait bayi. Ngiem hagabakum kita kejuk. Kabau syaitan lu pensai ni. Kumau la pensai yau jisu ban kwa ya ke bor ya ke buram ya ke spa jong ke pertai. Pet ya ke jingja ki baja ha ke jala ke jongi. Ngapuli ya ke kot kubor hau benai Disember jong ke senam arajar khat pra. Kaya thu yang iba khat sangut ki briu kila sakut syati syai ke tliu ha ke bagiti do yong. Balalap ya ke met tang jong ki arngut. Hau benai January juga senam arajan arpuai layat ho basan riungut kila yap hagat liu ti doyong bat kat kum ki kubor kila mi wala ki national news channel ki ong gade ke illegal coal mining. Henry manuban perkhat ya kita. Habang ngibit ngibiang habang ngiyok spa ngiyok hau. Ong suwe urang ba hagapor kabanganang tray mensya station mau ngap. Udan wei urang ba lang tu namar bisu udang day balengek akan yam tenrai. Ngaju snow tenat bani syongkai bat utau urang ba ban kapor sa kapor ngajulet bani syongkai bat wala umpat long kristan. Uang yang pastor pitip ne mabangi jer kerteng yaki kenong gi jubo lai tali gi knam. Tengok ong yu ngam tip bat ngam jutip ru ba pile kom ta. Baru kli yang uang pitip ya ke jingmut jongki. Ngong yang ngam tip ru ya kata kerukom ka pi jule ha ka por ka pi jer kerteng ya ki kenong.
Uang ane tu ye pi ngi jubut lai tali ki knam. Bat uang kini ki yang bau weu knam yang bau ni unyang banya da ya ladi. Ubar uni unyang banya da na ka benta ka yeng kesem ka kur kejat. Bat ka balai unya da ya ka ri ya ka jat ben riu. Bat ong susu tau rang ba. Uang minta ti imat pastor larang ijer kerteng lahap ban bu no stang weu knam. Ngana keli uang balai, uang namar ki babun kira perkhat tang ya ladi. Dan syuk ba perkhat ya yeng kesem ya ri ya jaj penriu, haga kwa spa, haga kwa buram, haga kwa kerdan, ngila ya perkhat tang ya ladi. Pat ngesngo ba wat hangi ki bangaj. Bon sin liat haga ni gejing pensai. Ong syuk syaitan ya Jisu laramen mani yang Laramen mani yang kata gari ke jingkwa ke jong syaitan bau Jisu un mani yau syaitan. Batkan mau ko ki parbanget bayit basisin bau Jisu le mani yau syaitan un long umrau jong. Larafi pet ya ke testament ke berim. Kawai na ke bau blay isi gari ke jing mani blay thau. But larafi pet ya ke history jong ke jat penriu Israel, haman bagi kon Israel ki mani blay tau ki long merau. Ka jingmi na ka jing mani blay tau kat kong ke testament ke berim kari ka bau blay usya ya ki bagi long merau. But haman bagi mani blay tau ki long merau. Ken mauru bagi dan shibon ki ai. Kia bau syaitan upen long merau yangi hagi ni gisngi bangin mani blay thau yaki. Ngakuak ban keren gerpang yipi kisamla gi badon hagi ni gejing seng. Don shibon kiai kia bau syaitan upen long yangi hagi ni gisngi bangin mani blay thau yaki. Ke mobile phone ke internet kalapan long yaki babon bakin mani blay yaka. Ngila mani blay tau ya ka. Bat ngan syet hu ya pi hagan ke por jong ke pandemic dan shibon ki samla. Ki bala phone, ki bala yat hu yang ki ong pastor ngila long addicted, ngila long kerni hagaban pet ya ki ai ki bajaklia. Ngi syatem rau haki ai ki basniu. Baranganong ye pi lara pidang mani blay ye kini kiai pinlong merau haki. Day na kani kadao bagi start kiong. La ai ye ki technology hangi. Ban idolize. Henry ban utilize. La ai ye kini ki kor ki bor jong kani ka juk ka pamenta. Day bangin mani blay tau ye ki. Henry bangin penon kam ye ki. Na marsisin bangin mani blay tau haki ngin long merau haki. Ujisu jubab ya kani ke jingpen syai ke balai. Da ka bula simbyang naga kitien ke jong blay naga kitab Deuteronomy ke nong ban riu ke khat ke khat lai ke baong men mani yau try bo blay jong me. Batang yau men syakri. Ka jing khat ke jong blay yang abat ya pi. Hap deng jong ke jingpen syai ke babon ke baker saudong yang i. Hapdeng jong ki jing ki babon ki bangiru ngilaban yatling ba ai bangin mani tang yo new blay ubalong ke jakari jong ya ka por jong ki jing ngin mani tang yo new blay ubalaban ni rap yangi haga por jong ki jing tenju ki bangingi yatling ba hapdeng jong ki jing pensai ki babon ai bangin mani tang yo new blay. Ban mani yu blay kamut tanga ka ying ka bakentang lani hakini ki sau kenro. Henry uji suang ka gospel ka jong Matthias kanang ka Yohanes kanang basau ka kot arpulai ban arpusa. Uang Henry ka por kan jabat kalong menta ken haba kinong ya mani blay ki basisha kin ya mani yu pa haga mensim ban ka basisha. Naba ukparu wat iki bakum kita ban ya mani yu. Ublay ulang umensim. Tika day yagi ba mani ya uban mani haka mensiem bat haga basisha.
Ki para bangit bait ke jing mani yo blay kamut tanga ke yeng ke bakentang. Ngi mani yo blay ki jaka ke bangi don man gesngi. Ngi mani yo blay ki jaka ya ke bangi don man ke por. Bat ngi pelut ya ke babon ke por ke ngi hangta ngi mani yo blay. Ha ke mensim bat ha ke basisha. Ha pedeng ki jing pensai ki babon. Bat ki jing ki babon ki bangi de banyat ling ba. Ai bangin pai jaga ketien ke jong blay. Ka donlut iki jubab haga jingim ke jong abat jong pi. Ai ru bangin mi naga ni ke jing seng. Ngin mi daga ni ke jingkut jingmut. Ya ka bangin im bat man le kat bakum ke ketien ke jong blay. Namar bangi im om tang do kupu. Hendangi im daga ketien ka bami naga sentur ke jong blay. Ublain kurku yangi naga besat skor ya kan ke ketien ke jong u. Ai kan bor yang nganing kong ubayang bat ubakren ke bor. Bat yang hilang baro ki ngap bat ki besat skor ya kan ke ketien ke jong u. Blay naga benta ke buram jong u. Amen. Ngilapoi sya ke benta ya ke bangin penwai no ya kan ke jing syakri. Nyai ngu yu blay ubaladon dekat lembat ni. Naduk ke basdang jong ni ke jing syakri bat haduk ni ke por. Kabangin sayok ban penwai no ya ka. Ngai ku blay ru ya baro kinong ishibenta haga ni ke jing syakri. Bat nginget bau blay un kerku ya pi lim bagi jing pendap. Ya ke bapi pila pendap haga ni ke jing syakri ka jong yu blay. Bat nyai ku blay sa sin pat. Ya ki nong syarai baro ki beidon ringkat lembat ni haga ni ke por. Ki dekat juga komiti balang lembat ya pi ki para banget ki beit. Bat ai bangin mi nang ni ringkat bat ki jing kerku ki jong blay. Ngine penwai no ya gani ke jing syakri. Da ka bangin snok lang ban rai ya gani ke jing rai ka saus pa na gani ke kot jing rai ka thmai. Bat lai spa propulai na ka bakhamrim. Baradien bangin ladap ban rai ya gani ke jing rai. Ngan sekerpat ye teman besan timak in sepelat yangi da ke jing kerku penwai. Snow pela shidrinom bangalalat im. La jenjar ka mensim la ker ka jingtim. Ka yaro ka buram ya mete ko try. Shi lenter jingim ka day bangan ai. Ka tem badum tliu bat jingma babunjaj. Ki don hagalenti bangalade yad. Jing pensoi usoitan bat pop kilawan. Ka mensim ka jonga kitab banyo ban ka jingrai ka basauspa. Pelasicu nombanga lalaim la jenjar kamensi mlaker ka jingtim kaya rokabu romyami dikutrai shilen terkaje im shilen terkaje im shilen terkaje im kadai bangan ai katem badum pliu bading ma babunjat kidon hakale tibangaladeyan jing pen choi usoi ta bat po kilawan kamen sim kajo nga kamen sim kajo nga kamen sim kajo nga kita banyo ban
langkah ya bacar kilapu berrimunan bat kamen simundu kinong syun kisyan titinggal langan pi ngalan harbau blay ngalan harbau blay ngalan harbau blay krabor ulai laker kubam ju kut longka takakti bladana kakha rai bladana kakti bansiat kapu rom doshim hamit rai tupong yakahang tatupong yakahang tatupong yakahang tahari kajing shine. Ablay tu pelaj lagi nak ni ke yeng ke bakintang ke jomi dah ke jingkir ku ke babae batu ai ru ba ke jing ai ke pada piang ke jong try jisu unong penim unong sis ba ba e jongi ke jing ke ba pla ke ba mayan ke jong blay pa na bom jukut rengkat lembat ke jing selok ke jong se ma ko nong pen ken nong pen chat bor jong ke balang kin long rengkat bat ka kubor bal bread hagan ne kasngi kin long rengkat bat ngi bat ki banget baro hakari bat hakleng setlak ke pertai nado mentah hado halakarta amen.